khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u samla u bym don shuh ïa ka kti kamon u la lah ban pyndap ïa ka ïing ka sem da kaba die kot khubor ha khmat ka Nazareth Hostel Laitumkhrah Shillong, kaba la ïaid mynta la 7 snem kynthih. Nalor ba um don shuh ïa ka kti kamon, ki shympriah kti na ka kti kadiang ki treikam tang malu mala, tang ban lah ban bam bad ban trei ban ktah, hynrei une u samla um shym la duh jingkyrmen, pynban u la ïeng ha la ki jong ki kjat da kaba tyrwa die kot khubor ha nongbah Shillong, kat haduh ba un bsa ïa ka ïing ka sem. Une u samla u dei uba la tip kyrteng u Paplu Chanda, uba 35 snem ka rta, uba shong ba sah ha Lapalang, u don kawei ka khun kynthei. Shuh shuh une u samla man ka sngi u la poi sha Motphran naduh ka por 5 baje mynstep ban leit shim khubor bad ban wan shong die ha khmat ka Nazareth Hostel haduh ka por 3 baje janmiet. Ka jingduh noh une u samla ïa ka kti kamon ka dei namar ha ka por ba u dang khynnah u la leit shim ïa ka kot kudi kaba hap ha transformer kaba la pynlong ïa ka bording ba kan tan bad lympat ïa u. Hynrei namar u dang bha bok, une u samla u dang duh tang ka kti kamon bad katto katne ki shympriah kti na ka kti kadiang. San shiteng, hynriew duna ngi la poi noh sha ïew. Ai sa. Lapalang ba. Tu hoi 7 baje ngi sdang haduh ka bynda lait i. Tu ar shiteng 3 baje tu. 7 snem la ïaid. Mynshuwa te nga leit tyrwa ha ïing briew hadien da ka kiew ka khubor. Nga namar ka kawei. Baroh ki ka ïing kumtu ngam lah ban poi kaju ka por te. Mostly actually people want newspaper early morning, but actually kumta ngi ym lah ban poi re kaju ka por baroh ki ka ïing bru ta ka daw office ngi la sangeh. La sangeh da speed bad sang no si jaka ne. Ai ruh jynjar teng teng ba por slap ruh ki la da bar satri bad ma puli ka gate ne ka khang ne ka jynjar. Te kitu ki normal ki ka biang hi. Nga pat de hap bat khubor, hap bat satri, pli gate, lada la hap khubor ka jynjar kata. Ka daw na ka daw space ki nga la sangeh. Sangeh tang ïang chini, te paidbah mynta baroh ki la sngewthuh ïa nga, la wan shim kot khubor nangne. Katno tylli khubor phi die? Mynta te kumtu baroh ki jait tharai ki 500 tam 600 tylli. Don school normal, don school te 1000. 1000 tylli. 1000 lane shu 800 tylli ka ïa ki por ba don school mynta tum ju ïa da kata phi la jynjar mynta ka bai. Mynta bai belar jynjar. Katno kamai shi sngi? Mynta de present teng teng mih teng teng ju mih da. Namar ka bai kali ruh bud. Ka tang bai kali ruh la kumno kumno ruh 150 ka donkam. Ïa na dong sha dong baroh. Mynta ba de ka ba dei ba klam covid kane ka pandemic. So it's very difficult to earn the money. Namar ba kawei ba de ka lalut bai kali hi busin. Teng teng ba de lada pynbiang de ngi de ai ram hi customer. Namar customer ruh ngi ruh hap sngewthuh ïa ki customer namar balei itu ruh ki ïoh bylla de. Shi bnai sien te ngi pat de mynshuwa pat de ba ai bnai ruh ym lei lei ngi ju khuslai de. Mynta pat de la ïoh hi ba, bai ba khubor ïoh tang ba ïoh. Don ki ba ai bnai ruh don. Ai te don ki ai bnai ruh don ki ai taïew don kumtu ai 10 sngi don ba ai cash don ba ai ar sngi don ba ai bnai kumtu. Te kitu ba kham jynjar ki customer kum ngi te don ba ai ar bnai. Te ngi ruh hap sngewthuh. Ba por leit ki khubor te company te kano kano ruh te dei ka condition apply ka don ki hap cash tang ba. U nongshai ba dei ki sngewthuh bha ïa ngi. Teng teng shi taïew ruh ki ai ram. Nongshai de ka sngewthuh bha shisha nam dei na ngi mynta. Naduh ka por ba sdang ngi shu mynta lada ngi ïoh ai pisa nongshai. The next day ba de lada ngi ai lang ruh. To ngi sngewthuh ki ai. Te sa kawei ba de nongshai. Ngam ong re ka dei ka ym dei nga dushni ïa kiwei ym dei kumta. Ka nongshai ba de kum ka don sa kawei ba offer ka dei ka bonus. Ngi shu ong 110 tylli mar 10 kopi ngi ïoh kawei ka free. 100 tylli lada ngi ïaid ngi la ïoh 10 tylli. Nangtu ba de ngi kham biang te ka daw ngi kwah nongshai ba de kham pynti. kiew beit, sha kawei pat de ka dor ruh ka ïa bit 5 tyngka. Kane pat de ka daw ki ïohi, Nongsaiñ kiwei kiwei pat de. Jingda. Ka ïaid bha. About politician, what to say, sir? Actually, even me also, I don't like a politician. And moreover, if sometimes 5 days continue in coming in newspaper the politician, about the news of politician, they people are tired to. Somebody says, "Eh, thait kane ka pule ka politician, tang politician suda." Ya, ka kren ka politician de. Ha ka por ba kwah ka vote kata por ki kren da kawei. Da la jop pat de la klet noh. Kum ïa nga, if I talk about my personal, many politicians said, "We are going to help you." Now this third time already, I have already finished to press button of vote election. And after that, what happened? They are saying, they are coming to my home. They are saying, "Kumne ki briew ngi jingkwah dei ban ïarap." Da la dep jop pat, la klet noh. Whether BJP, Congress, NPP, whatever, I don't know. I don't want to go against of any politician, but I am saying, this is because of customer, loving of customer that today I am selling the newspaper. Example, kum mynnin ka dei kaba thoh shaphang katu ba set im. Te kata mynnin ka dei kham ïaid hi. Paidbah jong ka mynta la ong kane shipor kumtu ka ïaid khlam Covid. Mynta ka la sang lang ïa ong ka thait khlam Covid, shaphang ka khlam Covid hi. Katu bun ba ong ka dei ka. But tharai maybe 40% truth. I don't know. Ka dei tharai 40% ka dei lah ban ka dei shisha imat ka dei khlam Covid. Tang ba dei shisha hi. Phah na phah ka leh ka Shutia ki na China de ka leh shisha hi. Kane Covid. Tang tu ba dei la rung ka dei ka politician. Tang tu ba dei la long 100%. Kane Covid ki briew ki la thait pynpule ne kumno ki dang. La thait ba mynta. Ka dei ba nga ong shisha bun balang thait ban deng mask. One message for myself, my side. If it is hand wash is the only way, then why we need the vaccine? Kane ka dei ka, oh yes, this is my personal actually, the 2002, I got shocked lada nga la ïoh bad ka light. Akor ba da ka kut kut hi. Pynleit, nga leit shim kut kut hi ha ka transformer, ka jaka ba don ka bor. Nangtu nga shim kut kut hi, ka dei bakla jong nga. Ba hadien ba dei nga la tension, nga la wan, ka la dep operation baroh na dong sha dong. Hadien ba dei nga la ïoh 20 tyngka na surok. Katu ka 20 tyngka nga sdang nga business, first day nga, kata por ka dei ka khubor 2 tyngka black and white. Nga ïoh bai bylla tang 7 tyngka. Katu lada nga la ïoh 7 tyngka mut ngam long ban bret bai kali, ngam long ban bret bai jingbam ruh, nga la ïaid kjat na la Mawkran haduh Saïew, haduh Lapalang. Hadien ba dei next day, ba kiew kane khubor nga 20, la ïoh 7 tyngka extra, mut 27, nga next day nga la biang 27 tyngka ka khubor, la ïoh biang 13 tyngka profit. Nangtu kiew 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 la shim por, la shim por. Hadien ba dei ski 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 ski. Shi line kumtu Upland Road. Nga la ai khubor nangtai, ai ram. Nga pynlang pisa kyndit, ai ram, hadien ba dei nga shim, nga request ïa ki paidbah. Ngam lah ban ai ram haduh baroh shi bnai namar ngam don pisa re, ngan ai tang shi taïew, sngewbha, sngewthuh ïa nga. Te ngan shi taïew ngan lah ban ai ram, te shi taïew, shi taïew nga collection pisa. Nangtu pisa nga pynkiew, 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 pynkiew. Hadien ba dei jingïeit jong ki paidbah, mynta ka sngi nga don shane. Ka long ruh ka khubor ïa kiwei ki samla ba watla um don kti shuh, hynrei haba u sah marwei ha ïing u lah ban trei ban ktah ban shet ban tiew, ban sum ban sait na ka bynta ban pyndap ïa ka kpoh lajong. Haba ïoh ban ïakren bad u Paplu u la ïathuh hadien ba um don shuh ka kti, u kpa jong u uba la ai mynsiem ba u dei ban trei shitom da lade ban pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem bad dei hangne u la sdang ban die kot khubor da kaba shu leit tyrwa man ki thliew ïing. Nyngkong ngan pyrkhat, ngan pyrkhat kumno ngan nyngkong pyrkhat kumno ban leh easy. Namar nga hap beh bylla. Nga ba dei nongdie kot khubor. Te hap, ha shim kot leit kot khubor ba dei hap beh step. Hap smart nyngkong namar ba lada ki slem jynjar ban ïoh khubor, sa kawei ba dei ha jaka dei ban poi thik ka por. Kumtu 7 baje ngi sdang te nga lada nga leit kumtu shu khie la leit kumtu baroh sngi ym ïoh lad ban bam ruh ha surok. Te ngan chet hi, chet hi kumno rukom, Simple. Ka sha te actually normally ngam ju die re pun. Die dud. Die dud beit. Te katu te ym donkam ban sha tang shu khluit la biang. Sa kawei ba dei nga, lada nga don shu buh mynta lada ym don i mei. Te kitu lada shuwa ban leit i pyrkhat, phin thied noh ka biscuit baroh namar ha ïing ym don. Te ngan thied slice bread lane kano kano jingbam. Ban bam mynstep. Lane ngan bam ja hi syndon. Mynstep 400 kumtu. Namar shisngi lada ngi, shisien buh shu, lada ngi sdang ban tyrwa kot khubor. Te ngi ym don por ban bam ja ruh ha surok ne die sha ruh. Kata ruh kaba ïoh lad ban die sha mynsngi pat de 11 baje, 1 baje kumtu kata por kham jai jai. Namar paidbah mynstep mynstep ki wan kyrkieh kata por ngim ïoh lad ban die sha re. Hynrei mynstep lada nga leit nyngkong ngan bam ja ïing hi, ngan shim khat ja hi, katu nga kam la chong pat de nga ïa, lada nga pyrkhat ïa la chong pat de ka biang. Da nga pyrkhat kiwei, da shu buh mynta lada don ha ïing khun ruh, nga teng teng lada kwah bam ja, nga ai ja, nga khat ja hi, nga ai, mynshuwa te por dang rit, ngan ai bam hi, kumtu da ka shamuit, ngan la hi ban leh. Por ba don nga marwei pat de, nga leh kumno, shet ja lada nga ïohi ba ym don ja me de ngan shet hi. Shet ja te ka dei impor ki ym don re ba ka eh palat. Shet ja te ka dei u tan theh um. Ban sait ka dei nyngkong pat de nga theh katba ka khiew ne, u kukar ne, kumno kumno ruh, ngan theh hangtu ka khaw, ka amount of my personal. Hadien pat de nga theh um, nga kieng kumtu, ban sait, hadien ba bret shuwa kumtu, hadien theh biang ka um, ngan sait, bret biang, por ba lai sien ka dei theh um, nga buh hangtu, nga thang katu ka shula, ka kes. Hadien pat de mynta jingtah. Jingtah ngan leh kumno, te nga pyrkhat nyngkong ba don aïu hangtu. Da don pylleng, te pylleng te ka suk, tang ban pait. Pait pat de kat shu bat kumtu shisien. Pait bha. Hangne la dei don kawei ka rukom ngan ba shna mynta ngam don pylleng re. Tang ba ngan rukom ngan buh hangtu hangtu ngan pait kumtu. Leh kumtu da ka shamuit lane ka tari. Leh kumtu kin hap lut. Hadien pat de ngan theh hapoh ka don pen lane katu ka ban ki shet, jingshet hangtu pat de nga theh um khloi, hadien pat de theh mlu, hadien pat de ngam ju leh da katu ka somken jur, nga leh da ka powder hi. Hadien pat de lada kwah dohnia ruh nga lah ban hi leh ban kat katu ka da ka cutter. Ngam ju leh da ka tari, nga leh da ka cutter. Te hadien pat de nga theh hangtu mlu, nga la ïa la chong ka pynbiang. Te ka toothpaste nga shu lah ban law hi kumtu. Kane ka long kumtu lah ban law. Ngan pat hangne. Hadien nga shim brut, nga press nangne da ka kti kawei, nga sei nangtu. Hadien pat de ngan sdang kumba rukom ban sait, ban shoot, ngan leh hi kate. Hadien pat de kata ka um te ngan la leh hi. Hadien da nga sum pat, por sum. Te nyngkong i paidbah pat de ki normal people shim sabun pat de, hadien pat de ki leh kumtu. Nga pat de hapoh katu ka loofah. Ki ong loofah em ka dei ka phareng. Ki ong loofah hangtu pat de ngan tah bha katu ka sabun. Hadien pat de katu ka sabun pat de, hadien pat de nga suk bha hi. Nyngkong baroh nga leh la leh hi. Baroh na dong sha dong. Kumne namar kawei kti nga pyndiap ta ka daw. Shano shano ruh ki poi beit katu. Ka poi beit. Shano shano ruh ki poi beit. Hadien lada nga kwah ta body lotion ne kata ïu ïu nga theh kumtu khyndiat lane nga theh hangne nyngkong. Jaka ban theh hangne nga pat de leh hangne. Hangne ne kata hadien pat de nga shoot kumtu. Te shampoo te easy. Shu press nangne, nga wanrah hangne. Kane ka problem kawei. Problem pat de ngam lah ban kylla kane. This much. Haduh mynta nga khynñiuh ïa kane da kwah peit ïa ja ïoh ne nga peit kumne. Kane ngam lah ban leh. Pang em haduh mynta, pang em kane kti? Kane ym ju pang shuh. La mlien kane. Ba don kane 5%. Kane ka 5% hi nga leh. Kane kam long ban straight ruh kane. Ym lah ban pynkhih. Tang kane bad ka kane ka kam nga leh da ka patho ne ba bam ja ne da ka shamuit. Kumtu nga khat ja hi. Te ha ka por ba don ka kine i don i mei i pa lane ki hynmen. Te lada kine ki da la ïohi nga wan na balang la thait te khat ja hi kine ko ban rang ngam don kam hi re da mar shen de wan ai um ïa nga ai ja baroh. Lada ha por ym don te hoi hap leh hi. Kumno kumno ruh. Kane ka kti mynta phi ong ba la tol shu law to, la ne mo law. Kane? To law to. Kane ba de. Kane phi ïoh na ei? Nyngkong pat de nga ïoh na. Nga trei bylla ka khut khubor. Te khyndiat khyndiat nga la pynlang pisa. Hadien pat de la pynlang pisa baroh lai snem kumto. Hadien pat de nga lait namar ba this portion lada nga buh khubor ruh ngam lah re. Ka hap. Te nga leit la pynlang kumto lai snem. Hadien pat de nga shisien nga leit ar bnai. Nga ong ïa ki baroh ki customer ngan leit noh ngan shim kawei ka kti na Vellore. Te hangne pat de don makna ruh bym bat jem palat shipang sngi ka sniew noh katu. Lane kin pait kane. Kane pat de kham biang. Kane shisien ba nga ur ta ka daw kane ka la pait, te mynta nga la pynbiang khyndiat mulu mala. Da ka tiar da kane ka tyllai, da ka daw kane ym hoi ka. Hadien pat katu ka pisa nga pynlang shi pynlang nga la lum na paidbah, pisa bai kot khubor. Hadien pat de nga ar bnai nga la leit sha Vellore, CMC Christian Medical College, katu ka dei ka private. Te nangtu pat de ym don concession, concession te nga khlem ïoh ei ei. Te hangtu pat de nga passenger post tu nga ïakynduh doktor, na doktor ki la shim ka measurement. Te hadien pat de nga tension ban shong, hap shong nangtai te ym don shi mar shen dep poi ym ïoh bai wai ruh, hap shong hotel, katu ka guest house kumtu ruh kam ka hotel baroh. Te ka jingrem kata por ruh ka dei ka lai spah shi sngi. Kata ruh hajan hostel. Te dei ba jingai pat de lut bai kali. Te na dong sha dong da kheiñ bad ka ju hi lalo. Da nga leit jaka 100 tyngka hangtu pat de bai kali bun. Te mynta pat de shu buh mynta tymmen, phi khie tymmen kumno? Ai, te kum rukom example khulom ki donkam lightly finger. Kane la biang. Kane kum rukom nga lada nga thoh hangne. Ka kyrteng jong nga. Shu buh nga kwah thoh kyrteng jong nga. Lada nga lah ban bat kane kham eh kane la long. Namar nga shu tuh hi kane ka eh. Hadien pat de kane shu buh razor. Mynta shu buh ngam don por ban leit sha dukan kham sniew. Te nga donkam ban leit shano shano lada kwah leit. Mynta nga ka kumtu nga peit ïa ka kumne peit baroh nga buh ar tylli ka ïit namar ban peit baroh ar tylli ïa. Shane shen shane shen. Hadien pat de nga leh idea kumne te nga la long hi ka kam kane. Te peit pat de ym ju kat re, ym ju kat pat. Ka biang pat de. Mar ka kot khubor hi mynta sngi tharai nga im. Hynrei nga mut ngan ïap noh ïa lade, nga pynïap noh ïa la jong pat. Tang namar ka kot khubor. Wa ho. Kawei pat de nga ong. Tang ba my father, he is a very hero. Shu buh lada i pa jong nga lada ong phi wat khuslai. Don ma nga. Phim donkam ban trei. Shong ha ïing ngan peit ïa phi. Tang ba paidbah ngi briew. Ngim lah ban ong tang machine ruh teng teng sniew. Briew te shisien la hap leit da wan. Te hadien pat de mano ban peit ïa nga. Te haro i pa pat de ki in direction opposite way. Phim lah ban leh ei ei ruh. Lada phi don bor, phi don ka strength ha mind jong phi. Pyni ïa nga. Phi lah ban kamai niam. Ym donkam ban peit ïa ngi. Ki peit ïa la jong. Pyni ïa la jong pat. Phi lah ne kamai 10 tyngka lane 1 tyngka ruh pyni ïa nga kamai. I pa hi ba ai kumne ki ego ïa nga ban trei kam. Hadien pat de shuki shuki nga la sngewthuh. That he is the hero. He is the only way. He show me the way that son, after hadien san snem ïa nga, ong ïa nga. Phi tip shisien ba nga ong ïa phi balei kumta. Namar nga kwah ban ai ïa phi ego hat. Hadien phin sngewthuh. Kane lada nga ong ei khun. Phim donkam ban leit. Ym donkam khuslai ei ei ruh. Ym donkam pyrkhat. Phi bym don kti. Phim donkam khot nga don ïa phi. Nga don hadien jong phi. Da phim lah ban ïeng. Ym dei kumta. I pa jong nga pat de ki pyni da opposite direction. To. Phim lah ban leh, nga ruh sngewthuh em, ngan kwah ban pyni ïa i pa. Ngan lah ne ym lah. Phi ong ba mynne ki don kiba normal ki wan pan pisa na phi, balei kim ïoh kam ne kumno kita kiba. Hooid, kitu ki dei ki actually, I don't understand, kitu ki biang, tang ba actually, kitu ki pyrkhat da kawei tharai long ne ym long ne ïa jaitu ne kumno, bun hi don man ka sngi. Bun mut kumno, man ka sngi uwei ar ngut te don beit, ei, ai sa 20 tyngka ïa nga. To ka sngi nga, te kata por nga pyrkhat. Haba nga duna, kito ki biang. Te mynta mano ba biang pat? Biang ma nga ne biang kito ne? Nga te bylla, ngam ju ong nga opportunity bha, ngam dei kumta. Tang ba ngan pyrkhat nga teng teng sha ki ong phi sia balei, balei bylla. Bylla kano kano ruh. Mano mano ruh dei ban bylla. U Blei ruh shu shong ha ïing, ym ju ïar. Ïa hap bylla, U Blei don beit. Ta ka daw, kawei ka message ïa ki baroh ki yuva, mut ki dei youngest, youngster. Shu buh mynta lada phim ïoh kam, don't blame others. Try to become a man and everyone should be punctual that I can. I will try. Not that nga biang ka na dong sha dong tang ba ngam kwah re trei. Don't stand for other support. You stand for your own. Kawei ba dei nga ong kumta. Namar don ba ong ïa nga kumta. Mynta sngi lada nga pyrkhat hoi, ngam don kam trei, te mynta sngi tharai, mynta sngi nga surok hap khur pisa. I ba ïarap ïa nga. Te nga kawei ba dei nga sngewthuh, lada kine ki MLA lada ïong ïa nga. Te nga ruh la long ba briew ba krong tharai. Te ngan bha ka ngan bylla. Ho, kamai duna, mlei lei. To, kane ka die khubor, shi sngi katno phi kamai, shu ïathuh ïa ngi ban sngewtynnat. Mynshuwa te ba por ba don skul, ka biang. Shi sngi ba dei 800 ruh, don ka sngi 1000 ruh. Te nga ba dei nga jingkheiñ nga, lada nga ong 800 mut ym dei 800 namar ba cash ngim duh ïoh re. Bun ba shu shim kumto 5 tyngka lane 10 tyngka la klet noh. Te hadien lai bnai ruh la ban ïakynduh, "Eh, phi ai noh pisa?" "To phi sa ai." I tieng pisa tang 10 tyngka ruh. Ym dei namar tieng 10 tyngka, tieng lei ïoh ban 10 tyngka. Not because of that big amount, but for namar kawei ba dei ngi hap pynbiang sha ïew thik thik pisa. Lada ngi ong 800, ym dei re actually. Ho, da kheiñ kut khubor ka 800, 1000 la don. Tang ba da kheiñ baroh sngi bylla. Mynta nga pyni ïa pla jong nga ruh phin sngewthuh hi. Te baroh sngi pisa, kut khubor la lok pisa la leit shei. Pisa la leit ha ïing briew hi. Dang i leit pan. Ngam ju blame, ngam kwah re ban blame. Namar mynta ba dei on present. Paidbah baroh ki ïa ki baduk ym lah ban pynbiang na dong sha dong. Namar lada shi sngi long kamai, shi sngi bym long. Te shi sngi lada la ïoh 500 mut, shi sngi ym don, next day mut la long ka amount 250. Nangtu ba dei ha bai kali baroh ki mat ha pla la sah kano. La 100 tharai. Namar ïa la chong ruh baroh sngi shu pyrkhat ïa pisa ym long re ha bank. Te mut kyllut beit. Te kumne ruh mynta ba dei lada nga ong 600 la ïoh, mut ym dei re 600. Namar jinglut bai kali. Nga sngewthuh kawei ba dei ka bai kali ruh bun namar ba la rem namar ba la ki kane odd even sa kawei ba dei ym shah re sorkar ban shong kumta. Ha kawei ba dei social distancing very important for this pandemic season. Te ngi sngewthuh ïa kata. Namar ba ki tur ki dei kum ngi hi nongbylla hi kamai hok. Tang balei kumno, by situation of this pandemic, they have to earn this way only. Otherwise, there is no option to earn for them also. Jaka ban 10, 20, jaka 20, long 50. Tang ba teng teng ba dei ngi leh kumno, ngi ruh baduk. Teng teng lada ngi ong 50 tyngka mut la kata kli. Te ha daw bun sien man ka sngi, nga mynta la don bun la long. Tang shi sngi nga shong naduh ka por after lockdown ngi, nga khlem shong re local taxi, nga ïaid kjat beit. Tang mynstep nga shong kali.